The Khasi Authors Society has expressed that it is important for other communities to know the Khasi language, and if all the residents of the Khasi Hills can speak the Khasi language, then it will be included in the 8th schedule. The caste yesterday held a general meeting, and in this meeting resolution were also passed to keep pushing for the inclusion of the Khasi language in the 8th schedule of the Indian Constitution. Speaking with the president of CAS, Dr. D.R.L. Nonglai, after the general meeting, he said that CAS has resolved to prepare a documentation to be presented as a strong and living proof for the demand to include the Khasi language in the 8th schedule. He said that with this documentation, the total number of students studying Khasi in the universities and schools will also be gathered. Dr. D.R.L. Nonglai said that the National Education Policy 2020 really stresses on the knowledge of 3 languages on being the mother tongue, second being Hindi, and third for foreign languages, which is English. He said that it is important to know these 3 languages and added that in Meghalaya, English is the official language. He further stated that CAS wants to promote the Khasi language in all aspects, and the first is for the public to know how to speak the Khasi language. He said, secondly, a popular and strong language is not to be spoken only by the native community, but also by other communities residing in the area. For example, he said in the case of Shillong, as a place where people from different communities reside, the residents should all be able to speak the Khasi language, and people from other communities should be urged to speak in Khasi. Kadanya kata kabaki on ka 3 language formula. Kabamad ba dan kam banang yiki laijat kiktian. Kabanengkong kabadai banlong ka ktian kabanengkong lan ka first language kadeka ktian belajar. Lani ka ktian kemi. Mangi Khasi the first language kadeka Khasi. Tinggi day banang bahaya kata. But ketika new education policy mata ka banjur bahaya kata badai banang ya ketin Khasi, but badai ban hikai da ketin Khasi ye kena sekolah. Kebangan kalong ka national language dan nika Hindi ang ni hari tiga ini. Ti kalong sisa ka badan kam bangi day banang ya ketin Hindi. But kebalai kedai ketin nongway lan foreign language. Ta tienre hangne hamegale jong katkum ka jingpania jong ka embos high school ka Khasi ka de ka tien ka banangkong ka English ka long ka baar but ki babuan high school Khasi ka Hindi ka long ka tien ka balai ta kila sung thu menta yi don kam ba ngidai banang ikini ki lai jai ki jai tien hangne apa megale ya badaga ri india hi barawai ti hamne galaya ka compare kanian kalong ba namar ba ka English ka day hadu menta ka official language ti kaktin Khasi ka day kaktin banangkong ka English ka long no kaktin ka ba namar ka Hindi kam day ka official language hamne galaya ka English ka day ka official language ta ti menta na ka liang jongi ngikwa e ka ban kan tiu bhai kaktin Khasi ka jing tiu kaktin Khasi ka long hai ki babon ki liang Kabanengkong kalong bamangi baro pat bayar jong kajaj beliau Khasi ngidai banang banben Khasi. Tekaji ketu kalong baro ki Khasi ngidai banang banben Khasi. Meni Profesor Badap Linwari dong ong ba kani ka award ka ba iyo ka Padma Shri award. Kajing yo jong i kamdei tang nang kajing tre jong i usnyang jong i hanrei usnyang longro jong kitu ki bakran Khasi. Kabamat manga maphiro namar bangi keren Khasi ngias niang lam banyo ka jing itu i Profesor Badap Linwar ba in day hom banyo tu ka award kalong ru ka award dan ka jing itu ya ka jing rewe ke ban kong kalong ba mangi ki Khasi ngi day banna ban keren Khasi ka ba ar kalong ba ka ktien ka ba pau ka ktien ka ba khlan kadai banlang kaktian ka ba undai banang tang kitu ki ba dei na kata hi ge jan ban reo ti hangne me gale ya nidan
kamtam ya kanong ba siya kanong ba akaba ki jaj mri ba pero kita te nakini ki lai jaj kiktian khasi English but Hindi ka khasi ka dai ka ktian ka ba komsan tu ba shong silong dai ban nai ktin khasi ba shong silong dai ban krenda ka ktin khasi teng ngas no rampan ban bagi khasi jongi ki lekran pharang ha bakim dan nang ba lande bagi lekran Hindi ha bakim dan nang ba ki dai ban krenda ka ktin khasi ban ngire ban pen borro itu ki bom dai ki jaj mri jongi bakin kren khasi dia hayo ha ono hayo do hapelis besar kini kinong di jeng di dia keren dah kasih kat bakila ai ki bersama keren hangta yang nego pada kadon kajing dunam ha kajing nang lani ka knowledge jaga ketian kasih na pedang gitu kinong treyang to ti bonsen kajing bom nang ya ketian kadon no kajing ya jengai ya kajing adai bat ki beriu ki ba hang ne asyong ti kum ta kadon kajing pensngo na kaliam jong itu ki ba pule hanehu bar ki ba treiro kentup dia vice chancellor bau kwa manang ya ka ketin kasi ti ngi so kumet kan la da ki wei ki jan beriu ro ki kran da ka ketin kasi bat kadon ka wei ka kendan ka ba ong ba banyo jing itu hapo ka khnit ka ba pra kawai kendan kalong kajing keli kalong ba kata ka kecil ka dene am ka baki on tin pare ka link language hi kum hangne silong ila pelong ya ka English kum ka link language bane kira na dam khasi bar karo habdem khasi bat ki bom dai ki khasi to ti hage ji sha ka khasi kare ban long ka link language ban ya srutu abdem ugaro But kiwai par kijaj mri ki ba na ba lande hapdeng kijaj mri ba phero pher kidai ban ya sutho da ka bakren da ka ktin khasi ti ka department khasi jong ka nehu kalapan jingarap na ka nehu ban a ji kersan ha bangin penlong ya ka workshop ka basis ni tinggal le ya kan ya ha kini ka kana tari itu arbun tari jong ne bunai balada bat ke jitu kadang bangin nak penyar ya kan ya dah kembali se kisnem ke banwan ngila wat ban penong ya ka kerja certificate course bani kai khasi gitu kibam nang batren khasi nolor ke jing persang jongi kala ro ke jing tre jong kasbok kawai ka center hang te apo law college Shillong Law College ki hikai khasi bat hang tu ki babon ki doktor ki ba bomde ki khasi ki batri hospital pero ne Shillong ki wan mat sa ikai nomor balik ki don kamban nang yak tin khasi ba ki sumari ki nompan nang ta ki don wat ki lawyer ro ki don ki engineer ro ki don ki ba ki ba he bahan ki ba dai ki management ba pero jong ki company ki hotel bat ki ba kum kita te ka jing tre jong ka sbok ro kalong ka jing tre ki ba sei so ba na kalian jong ka ni hu tingiran chua sedang menta ta ka workshop ko ba ta hisni tringi don ka jing perkhan ba la dang yo ka fan ka biang ngin pelong ya ka kerja ji kai ka bala man ai ya ka certificate bagi la puli ya ka ketien kasih te ngisim ba ka ni kalong ka benta ka badan kam na ka benta bat penyar ya ketien kasih tila dai ketien no way la penyar ha ki wei benta jong ka bertai ki wei ki judgment reo te beli ketien kasih ngin penyar si wei pat ki judgment reo beli ngin kentang mangi tila daki bobon ki nokren ki la hambon kamut ka kabu banyo mandrung apo ka knet ka ba tra ka kamba ban budien ya ka jing kerpat jongi ka sarkar ban pendet penbiang ya ka office trekam jong ka seng nomor ka seng menta kalong ka seng ka ba agak insyaallah Kersian pisah dengan sarkar. Kalau longi kum ke Sahitya Sabha, kalau longi ke Sahitya Sabha apa jang ke jela. Para kersian pisah dengan sarkar. Ti kawai ni kikam kibangi lah ya keren kelomban. Budin ya kerpat jongi baga
सरकार kan aisu ki kamera nalor ke kawai kamera ke bakila ai mentang la don office dari kampat bet biang ni don kam syur ka tu gani kamera kawai pat ke jing dawa kalau mat penyo no ya ka jaka ke bagila bantai la ke jong ya ka office te kam jang seng kita kidom ki atli ki kam ki bangi dai ban budien ban sarkar nata sakoi pat ke kam kalong ban pendap ya ka jipre ya ka khasi dictionary ya ka bangi la dap sedang nandu kini ka senam ko dap da ka jimpai tengka jongka sarkar Meghalaya de se halor kini ka phang ki rimnang rutep ki ba bet ki ba sim ye ka jing kitli ke bapura nam ta gani Profesor Badapin War bat I Dr. Barika Tiam Ilaban Ajikran kumno kene kam playa ndai ke kam ke bangi rai pengin pendap lakum no kumno apo license menta bahkan dan ke jingti ke jing speldan bat babon ki benta ke dai bat ka tit kasih nanta sagwai pat kalong ba ngin boden teng ya ke jing dawa jongi ban pendrung ya tin kasih hapo ka khnet ke bakra ke jing boden kan sedang hi nadu kini ka sarkar jela ke jing le jikendo yo chief minister but yo minister ba pej ya ka political department ban nakling ka sarkar ro kin boden teng bede bat ka Ministry of Home Affairs nakling jongi ro kom ka khasi authority ngi sa hier cha nang badali ya ke ban boden hangno kini ke kam menta kanang sakot bat ka be de kini ke wei ka rai ke ba ngilasim ke ba khia ka long ban pen kre ya ke jing lum jing tep ke ba bria ke bangila ban ongka documentation hak be dei bat ke ktien kumju bat ke literature kumju bat ke culture nang ta ki wei bat ki benta kom ke kam drodor lane ka art nang ta ki wei pat ki kam ki biasno bat ke culture jangi ke kam penmi yakini ki film lane ki drama nata shu I khana pateng ki bakum ka jaj ban rewidan ka jing perkhat jangi kalong ba kani ka documentation kala ban poi hadu south spa page but yakini ka documentation ngin ra kum ka sakhi ka ba em bat ka bakhlan beda bat ka jing dawa bat penung ya tin kasih apa ka khnet ko pra nata shu agri ka documentation lane ka jing lum jing tep kan long ro ya ka jing dan ki nong pule khasi hado ki school ba nado ki school red shu I ki nong kai khasi ki bala le se ban long kom ki expert ha ka beda bat ka jing page mania lane examine yaki examine thungkam ki ba phero ni competitive exam lada ke tien khasi ka yo rong ha ka khnet ka bakra mar klem pep kan sa yo ban yo kawai na pepa ban rong kum ka subject ha ka UPSC exam kini ki dom ki benta ki bagi ka perkhat bagi penrung hapo kata ka jinglum jingtep la ka documentation be dai bat ka jing dawa ban penyo ya tien khasi ya ke jaga ke bebian haka net ke bekra andre mentang la rai shu ban ai kusnan ke es gi ba he marks do igi tu gi ba pas ya ka BA khasi honors ba ya ke MA tidak ke bangi ketu yaki percelo ki bakin pule ya ka literature khasi ka bamot ba kin yo ha ya ka ban su the ban ngam jeleo ban smutho yaki ji ka ki bedai ban kariti ka dostur ka culture ka jomi ki khna ki ba pule khasi hi ki tebha ya ka kom im jo khasi ya ka perkhat khasi ti kani ka long ka we ni ki benta ki ba ka khasi author society ka no sunyang ngala ban ong ha bedai ban ka perkhat khasi lane ka jipne pensa ya kariti ka dostur ka culture de nama ke trai ke tubu jogi ya kan khasi dictionary kalau ban lum na iki kentian baro ni dan rewat ki research associates but kini bar underwood mata kelas sedang ke trai
nila pia ya kini ki rewet bakin sim ya lagi jong ki bentang kata kamu dan nak penjuki ban penji ki kot ki beri ki kot juki kelas pun magi pak bandung baru ki kentian ki badan hakikat baru belum pertengin abstang suara kan dah kata ki wei pada kini penji kini ki kot ki ba ki kot beri ki kot joka culture ki beri ki kot joka literature beri ki kot beri halor ketian pat ki wei ki subject nang ta syu pan ngila buru ya ki na pedeng juga ni research associate ki ban haban le sya ban le field work kata kamu ban le si ki jaka ki wei pat ki jaka buat si ni ki kiten tenang ban lum jing tiap kenang bangin la ban piliar ya katup ketian jong ka ketian kasi bat ngila de jet lupai kini ki ban tre ya kan dia namar ngidon kam pun bangila de la de keren mentan de president ngidon kam kini ngidon thot halor ka art nanti kita thot ki keren halor ka put ketem karwai kasiau tinggi don kini kita tem tenrai bat kita put ikini ki put bat kita tem tenrai ki babun kini kita haki dan kita jong sinong la te ka wei gede hak tu postmet te namar kata kada bat kita lu ki jaka sis tain riwa ki ba ya dak sinai kini ki tertem kumya ka bom kana kerabat kini ki singkin table tertem dia namar kata ngi don kami kini ki research associate bikin ledu si kini ki jaka bandum ya kini ki kerteng ya ki kentian bat karu komisioner bat kita terter begini lalu ki kentian baro ki bedai kini ki bat ki benta joka ketian kasi nang ta syuru nila dan ru kan ka meeting ka bangilai ya ban rai ki dia ki bangin pendan kam na ka benta kan kam ka kasi dictionary ada mat phang mentan de president i ong ba na lor ka balum ki kentian maka ni kalau kebetulan kam hana kam tak ban scam ni ka bangi ong ka codification ya ketian kasi nginum la ban codify ka ketian kasi limda ngila yo ban lum ya ki kentian ban ai ka jimbat tai ki jimut ki jongki ban pedru ya ka grammar ka bedai bat ka kompetendan kam ka kom pensyong ki ha ka sentence la ni ha ka kom keno ya ki di syuru namar bangi dan kam ya kan ni ka bedai ka phonology ban pet hai ki sawa kumung ni penmi ki sawa ka per nabar kadang ka jinga per wada pedeng ki kitian trat juga kitian kasi ko ki dan agar kom keno ndrei men ta bangi trai shwai ka kitian pedeng ni kwa ba ka kom keno kan lo ka berhenti kanum dan ka jinga bakla bat kumjuru ha kom spell ye ki dak ban spell dak ki kentian ka bala judan ka babon kala long ka babai ki berhenti ndrei ki dan ka lo ni ki jing bamir henti dia ka jing tumu ko wen ki jing tu jangan ka dictionary ka long ba ban binbit binbiang ban binbait ikini ki jing bam ya bait lang ki jing bam berhenti ha ban spell dak ya ketian kasi dia ha ka ber dai bat kan ka ban bu ya kini ki sawa ban binbit binbiang kini sawa ngila ada rai bangin thiet kat tu kat ni teliki machine ki equipment kita tiar ki kor ki bor ki bangin beden kam ha ka bangin yo ban ring ya kini ki sawa bar ki bangin beden kam ya kom keno ya kom keren bat kum ta ter ha ka bedai bat kan ni de kini ki long bat na lo kata susu ngila rai ru ba kan ni ka ha kan ni dictionary ringkat ru ngira ban ai ru ya ke jimut pada ha ka ketian english kan dia ulung ke beden kam namar bag kendeng ke jingar di ke jingar sotu kan ya ko kompeten kam ya ka ketian nang ta syusyu pada bat ka put kalau bangin bu ya gini ki phonetic transcription katamun ka wei pa ka wei ka kentian ka bangi pendrong ka dictionary ngin aru ki la jingaram bagi beri kan sotu tek kumnu ban keno ya gini ki kentian di kita kilong kap tu kan dia teliki mat ki beren kam bat ngan syutu ipi ba ka jing trai ka anang ya chat ila de ban ya kundu la arsilaisian de mendak kata ya urung indan ya kundu biang kan ka research committee ba ha ka bangin ya baik ya ka progress ngin review ngin baik biang menta haduk anu kelayar ba ka haduk anu ki research associate kala batlum batlang ya kini ki score jing tep ka data ka baglala batlum lagi kot kisla ba lagi babun ki way pat ki sources la nik mai ki bangi wa ni ka jing tep halor ki ketian dia kata kalau ka bang aku aban syua ai bane tu epi ya ka ka bangi ya tre ha ka bede bat ka kasih dictionary ni nak ban sim kalian kumbaga lek ketian English ka asyam kalian na baru kita ketian juga pertai nila ban lek kata ban kila lek kata ro ki buat ban syua ketian kasih kalat ka ba kalau bagi sanyi ki ketian temai mentan bila yo so i president ila itu mo ya ka kumdu bagi la pen tambai ya ka ni mau syuk constitution ni la unda ka riti penyai kam dia ka bagi le anta ko ni san ka kentian ko tambai bat ni idam kam ban le ka ni kenapa nginak terus pak syuk ka tu ketian bat sakawai pak ni ka wei pat kalat kalau bagi le chik ni ketian kumba play imo menta ka bagi ok ka dhengkali
bun kim tip kamu ayu kata kadang kali kami ni ayu kata kadang ringi tip na ibe ni kita khat ibla khlak na menta ibdan shu apathe hasla apathe ide ba closing im do ide ba i be thu ba kan ne kan ten heng ka wan na ka kan ten dahareng lagi ten boy ha ka ba ki masih ke sakut bagi ni ya kalenti ke penwit ibe pan ki ok dahareng masih de hadian wan ra kata kan ten sini benta kala ngila penrib ra ka ni ong shu ka dahareng kali ni ong ka heng kali ten re ketembay kalau hi nak tenang ngap arta tien bakin dan buan ki kentien ki bakun kita nak ki tenang ki baper jong ka rika si jantia ki bangi la ban luk thup ba khnang bangin la ban bin biang ya ka jingdon kam jong ka tin kasi